Mynta ngin ïa peit ïa 10 ngut ki rangap dien lane ki defender kiba la ïoh ban thep bun gol tam ha ka career ka jong ki kumjuh ha ka history jong ka football. Uba wan ha ka kyrdan kaba 10 u dei u Roberto Carlos, u rangap dien jong ka Brazil, u la ïoh ban thep haduh 113 tylli ki gol ha ka career ka jong u. Kumjuh u la thaw ïa ka history ha ka football kum uta uba wan ha ka kyrdan kaba 10 uba ïoh ban thep bun gol tam u rangap dien. Katba uba wan ha ka kyrdan kaba khyndai dei u Paul Breitner, u la ïoh ban thep 113 gol ryngkat u Roberto Carlos, u la thaw ruh ïa ka record kum uta u rangap dien uba wan ha ka kyrdan kaba khyndai ha ka history jong ka football uba thep bun gol tam, uba dei u rangap dien barim jong ka Germany. Katba uba wan ha ka kyrdan kaba phra dei u Steve Bruce, u rangap dien jong ka England, u la thaw ruh ïa ka history kum uta u rangap dien u la ïoh ban thep haduh 114 tylli ki gol ha ka career ka jong u. Bad uba wan ha ka kyrdan kaba hynñiew dei u Graham Alexander, u la ïoh ban thep haduh 130 tylli ki gol kum uta u rangap dien jong ka Scotland. Kumjuh u la thaw ïa ka history kum uta u rangap dien uba wan ha ka kyrdan kaba hynñiew na ki jingïoh thep bun gol tam kum u rangap dien. Katba uba wan ha ka kyrdan kaba hynriew dei u Sergio Ramos, u rangap dien ka Spain, u la ïoh ban thep haduh 142 gol lane 148 tylli ki gol kum uta u rangap dien uba wan ha ka kyrdan kaba hynriew ha ki jingbun gol tam kum kita ki rangap dien kiba la ïoh ban thep bun gol. Uba wan ha ka kyrdan kaba san dei u James Traore, u rangap dien jong ka England, u la ïoh ban thep haduh 149 tylli ki gol, u la thaw syndon ïa ka history kum uta u rangap dien uba la ïoh ban thep bun gol uba wan ha ka kyrdan kaba san. Katba uba wan ha ka kyrdan kaba saw dei u Laurent Blanc, u rangap dien ka France, u la ïoh haduh 153 tylli ki gol, u la thaw ruh ïa ka record kum uta u rangap dien uba wan ha ka kyrdan kaba saw na ka jingïoh ban thep bun gol tam ha ka history jong ka football. Katba uba wan ha ka kyrdan kaba lai dei u Fernando Hierro, u rangap dien rim jong ka Spain, u la ïoh ban thep haduh 163 tylli ki gol kum uta u rangap dien uba la ïoh ban thep bun gol uba wan ha ka kyrdan kaba lai ha ka history jong ka football kum uta u defender. Katba uba wan ha ka kyrdan kaba ar dei u Daniel Passarella, u rangap dien jong ka Argentina, u la ïoh ban thep haduh 175 tylli ki gol, u la thaw ruh syndon ïa ka record kum uta u rangap dien uba la ïoh ban thep bun gol uba wan ha ka kyrdan kaba ar. Katba uba dang ïai bat hi ïa ka record kum uta u rangap dien uba la ïoh ban thep bun gol tam ha ka history jong ka football dei u rangap dien ka Netherlands, u Ronald Koeman, u la ïoh ban thep haduh 253 tylli ki gol ha ka history ka jong u. Shuh shuh u la thaw ruh ïa ka record kum uta u rangap dien uba la ïoh ban thep bun gol tam ha ka history jong ka football. Tad haduh mynta ruh ym pat don uno uno u rangap dien uba la ïoh ban pynkheiñ ïa kane ka record kaba dang ïai bat da u Ronald Koeman. Te tang kine ki khynnah lyngkot shaphang ki rangap dien kiba ïoh ban thep bun gol tam ha ka history jong ka football. Lada phi sngewtynnat ban sngap ïa ka video ha kane ka channel, ai ruh ka jingsupport jong phi da kaba subscribe. Te tad haduh ba ngin ïakynduh biang kawei pat ka next video. Khublei shibun eh.